Kumbala ai jing maham da ka Meteorological Department jong ka Sarkar India. Uslap udang jur shushu akine kisngi. Bat bun ba ki jinjulor bat ki jinja bas nosi ka jella. Bat kham tam e Hagaro Hills. Men hinne men step kat kum ka telong kubor ki pulit. Namar ka jinjur palat uslap. Kawa bandra kala dap smam. Bat kala rong ya lai teli ki jingking. Kawai hadom bat gere, kawai ha morop bazar, bat kawai pat ha makal gonchu. Ki borpej ya kitei ki jaka, ki la maham ya ki nong shong ban nommi le shang, hai ki ne ki kindiat sngi banwan. Gemuk man sayang jo. Tolong yang jom. Bye bye. Bye bye. Này tụi mày. Jika bye bye. Không sao đồng người can nhiều million đi đồng nè. Yes. Oh, there. Ayo. Mandi aku.